Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ha kakat santerik ubnai nailar arajar arpuai ladan ki kali bakentup ya ki arshaka ki bala julor na ka jingsha lon mau ki benta jong ka sor Shillong kum hathan jayau lom ding jeri bat maulai katrok ka arshaka kalau julor hasurok ba kathain lom ding jeri kat bakakali kamai toris kala sha lon mau hasurok ba hathan maulai kani ka jingsha lon mau ki kali kala jia ha ka sngi ba ki kinhon seng ba pher ki reopat ba kila penlong ya ka jingai borom khatdo ya ba Chesterfield thank you ubadai general secretary barim ka seng HNLC ubala khlak no hadin bala syakhsiat ha ki pulit ka Meghalaya ha ka khat lai tarik ubnai nailar ar hajar ar puwai